megalayapost.news. Uway samla na kathan umsning Ribhai district Williamson Sliang hadin badang hakini kiknet singi ulayo ya kajingnya peninia hapdeng uway samla no nongston bat kinong penya jangka Meghalaya Singing and Dancing Superstar Season 2 kabrang shudap longshen mentahi usnam na kabakno bakadon kajingle thok de kinong ilam halor kir kompenya hadin kajingmi jongni samla no nongston ban pau ya kani kajing sngo banakalyang kinong penya du klapan syai bakam judon kano kajingle thok ya kinong shimenta bat kani kajing syak kano kadai kasien kabaningkong mentakasi New Samla na kasinong nongkia Ribhai district balatip kerteng kung Williamson Sliang wala shimenta ha kanyo trap idol kabla penyai hi de kiju gibriu haus nam arjar arpubai hado arjar arpuar lapan pau bulu shim ya kiju kejinge ha kaba nakalyang New Samla wala batai bekinong penyai la ong bakim don kam bandi ya kiwut hendai kinong job on job hi de kinong bishar hendai ondal apoy ha ka final lapan bana bekinong shimenta baro kidei bandi ya kiwut kabla bu jinge bha namargi hab bansei napla bom don bathit nangta sai gajaka bagaporu kila thok hagjaka ban pulong aslong kira samairang bagaporu kolong shipho puji mstep kabalabu jinge shibun yakibana jingai omtang hagapor hendai hagabai lej baywan rukumju tek ban kong ai ku blai ki pai ba ki pai ikane news channel po jing por tek kerteng go jonga William John Sliang asong sa anong ka Ribhai district tenga don ka jing smokhia ka bajur ha ka bai dei ba ka jing mi ka wen kilat patai ku bor kaba handon gajingnya pensyai ba markeliang pudeng unoi simenta jangka Meghalaya Dancing and Singing Superstar lembat uno penia jangka bakladon gajing ong bakladon gajing letok kaba serkai kaba de bat gajing penia ketok competition tengaru ha kane kapor da kawai gajing mot da kawai ka sur ngami sakmat ban pensyai pa ba alor jong kawai na gajing ong gajong u ha kaba unino penia ong ba ngilaju penia ki kiwe competition bukan top ya ganyo terap idol hakiwe kisnam kibala adab bat kampat ju jakot kabakum gane kajing ja kabandon kajing kenok le thok teh kabidip gane ngakan taj ya kata kajing ong kajing una marba katu kisnam kalau don kajing le thok kabesir khai ba marngang la dewe ni ginong simenta katu kisnam arajar arpo we arpo a teh we di bakata ngapan pau jing sukhya namar ba katu kisnam kalau don sia kajing le thok kabesir khai hakaba ngani thu ekan nadu basdang ba hakaba simenta competition ngampot simenta ko ek competition ka baide baging penia ka voting system te suap di simenta ka to ka competition bala penia ka to por ngala phone choi ginong penia ngala kli penia ba baide kom penia competition ngala ong ba to kin penia em ka voting system dan rena kaliang ka jungki ki kentat ki ong bangin penle ka ne ndengin bisar hi halor jang sap ka jungki nongi simenta te da ka we ki jingmot ngalarai ban ya saprang ene competition mala siu ka bairung to kata ka bairung semua ene marba baro kile kata te nglaya kumto na siu ka bairung la simenta nglaya artili ki round bat kamdan ka ba pair lane kamdan kano ka jing tempela ten dala poi ka final round ka bakadu te kalami ko gijing panbana ko long perpersia ya ke bagila kren syua bat kata kalong bakin penia na da voting system ha ko bono simenta wa bandi ketika voting skopon kidan reuteli ko ki songdor siajar te barok hakot rewajar te kila ong bakin penmi da kane ba ko bangi kinong simenta ha bandi larangin ho kijing ong kijing penbor bandi kata ka voting skopon kajungi tenre kajing bu poin kajing kisan 100% kala thau lupa sata te kala don kajing kya ka bajura ka bedi ngi ki badang sedang nalor kata ngidang de ki nang simenta ki badang thmai ki badang dana padang kijing babon te ngala don kajing artatin langan ya chaprang ne ngasange no kita competition te ha ka bakadu ka larai pun kut da ko kijing mot bang ya chaprang namar la is yo persau jonga ha ka bang simenta kan pat ka jing simenta ka jung ka de kesin banengkong bat nalor kata dong dei kena badang red te nalor kata ngilapan sitom ban pelut ya ka buit ka bor ban ile ban ikone competition ki artili ki round ngilale ba bat nang tas ka bairung ngilapan lut te ladang ong ladangan sange kene bor lalong hi kumbang la pen bat kamantoi hi ban sange te ngarai pen ko go jing mot bangan ya saprang ya kene gicing kun te ngala persyang hi bandi ketika voting skopon ndre ngamla haka bakadu ngahap simhi dalade ngam sei na lapla kanang banyo etika points ka bagibu te kata kalayat kumta tenre ki jingtok ka baar ka juki haka baide ka jaka
Hagbam na kong ki ong bang penlong ka final ha ka jaka hang ne po silong kabade ka pedang joki jaka baro ang ne kasi dan rai ha kabade atat ka final kila pen kenrian ai ka jaka sya mairang ka daga baburom ka de ka jaka ka dong tanjong no peniat ba ka berarti molong tikane kala na pen khia susu yang ni kino isimanta ha ka bangila hapan perkat ya ka bailek baywan ngila perkat ya ka por bangi hapan poi setei te sakawi pot ka jing thok ka ki kalong ha ka bede bat ka por kila bu por bangi kino isimanta ngin poi setei la kono no sipho duna kemudian sipho biji kan sedang program tikane la nang ban khia susu ini basa sa jingai ha ka bangi hapan mi dang step te ingla mi dang step hi ban ngila poi setei kum to sipho duna ngila dangmut bakata program kan sedang sipho beje pose kata program ka juki ka sedang la kumba arduna la ni arbaje ka por tikane la dei sakawi pot ka jing thok ka besar khai ka buki kila thok ang bedi bat ka por te sakawi ka jing thok ka besar khai ka juki ka long hadin bala khut ka competition kalami ka jing thok ka bong ba lai kusnam bayar nang si ki siphongot ki nong simata ki boyo e consolation prize te hak bedi bakane kala nang penkelumar ini ki nong simata ki job atu ka por ngi job e consolation prize tinggal kli yo no penyanyi ong hatu ka don em ka bukum kata ka ka kusnam bayar nang ka bapi ai te nagalyang jong kinong penyanyi kila pensyai ki ong ba kamdan ka bukum kata andre ka ditang kum ka jing bakla jong ki press media te kala don ha ka jing mot ka jong balada bakla si jaka laban pedang andre ya ka to por kala don kumal lain sa tuli kilat patai ku bor kelong kumju ba ki penthok ki penbana iya kata ka jing ai kusnam bayar nang to por tek bawan ka jing mot jong kala ong ba kan ka ditang ka jing penhe choki ya ka budget se khanang ban yo ban kijet nangi kinong simata bat na kiwi namar kumba kalong hi ka price ka to por ka ditang arpho jar ki banangkong khatsan yo ba bat expo jar yo ba lai tela nangi khainlang la kan no kan poisa pesan hajar te tang ka bairung kinong simata ki don kumasan phongot agaron banangkong te ka bairung ka poisa jar tang ka price tang na ka bairung price kala kot lupa plus nang ta sana ki puting skapon 1000 marwai ki don mar pandai ngot to por la dengan te plus nang ta ka sponsorship nang nang tai ha to ko singi ka bagi ai sngob ha ki nong wan ka turu wen ki nong mi khmat na ne jong to ka thanyu ai arlak nang ba chep te nga don ki jing arta tien cheno ka ne ka pisah ka siapa jong no ka ne pisah ka rum lada ngi ong si siapa ka jingle ikane program kalong ban tiu ka sap ka phong te balik kim penhe ka price balik kim ai kinong simanta andre ka price kalong operat andre ki jinglot jing sap la ngi khain kan kol akno no sipol ne ka san hajar la ngi khain bahana do karyam ka bait ka bailek baiwan ka baibam hak to sngi te kata kala de sisa ka jing thok ka skor ka ba ser khai e hak baide ba kinong punya ikane competition nong punya ju ong do por ba ngile khnang e kane khnang ban kan tiu ka sap phong joki riudan sap tengah na kalian jonga ong ba kani ka jingle ka ki kalong penban kumban kentiu ya ka kambam sap bampong hakane ka jela ka jingi te ngskwa man ong kumne baling ida kwa ban kamai da min thok ngin jukor hidup ta sama du no ka bangin hap ban kamai da bangin thok ri da senyang ap da kamasi ap da balang ngiyo ai ke jang ngiyo ai ke bam ndai da min thok ngin jukor ki wei ti kalong hi ka pap kalong hi ka sang te ngam ta kwa hi ban khli than ni ka jing yo nong ka jungki na ka ni competition kat no ki nong i ki mat yo i ki mat long kum ba kalong hendreng skwa ban ong kum nei ki pai ba ki pe ka ni video ba ngin long ki bastan ngin long ki basempang ngin ki rai mau riding na ki bakum ki ne ki shrep ki balong ki nong bampong ya ka jat ban re bat kham tam ya kalawe ki khon samla Meghalaya Post.news